kiba khlaiñ, ki lynti kiba khruh khurang. Hynrei ngi ïohi ba U Blei jong ngi u long Blei uba don ha syndah bad jan eh ha ki por baroh. Bad kumta ba ha kane ka janmiet kumta ruh ngi lah ban poi da kaba suk ha kane ka jaka bad ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi ha Thidiem. Te ha kane ka por bad ha kane ka janmiet ngam lah ruh khlem da pynpaw ka jingai khublei na ka bynta jong ka program jong ka Ri Wala Circle, kaba ïoh ban ibit, ban khmih, bad ban peit sha nga ba nga lah ban don lang ki bynta haba kum kane ka por bad haba kum kane ka miet kaba long ka miet jong kaba sdang jong ka jingshakri jong ka seng samla circle Ri Wala. Nga pynpaw ka jingai khublei na ka bynta jong phi. Bad nga ngeit ruh ba kine kiei kiei baroh kim long da ka jingmut, da ka jingpyrkhat ka jong u briew uba lah ban jied ïa u briew. Te namar kata ha kane ka por nga pdiang da ka jingsngewkmen, nga pdiang ïa kiei kiei baroh ki jingpynïaid kiba stad ki jong U Blei ha ka jingïalam kiba stad bad kiba kynja Blei ki jong u. Bad ha kane ka por ruh ngam lah khlem da ai khublei na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba lah ban don ha kane ka por. La ki long ki para samla shynrang bad kynthei, la ki long ki longkmie bad ki longkpa, ki khun ha kat kiba lah ban don. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor bad kaba khlaiñ bor tam ka jong U Trai jong ngi uba long U Jisu Khrist. Bad nga ai khublei ruh kyrpang ïa ka shnong Thidiem kaba nga haba katba ngi noh nangtei na Mawsynram ha shuwa ban poi hangne ha shnong jong ngi, ngi ïoh ban leit ïa kawei ka ïohi ka rukom ka jinglong ki dur ki dar bad ki rukom long jong ka jaka. Nga sngew kumba noh sha ka shnong la jong. Namar balei nga ong kumta? Ba nga dei ruh na ka Ri War Pastorate. Kumba ka shnong ba nga sngew kum uta uba ïadon lang ha ki por baroh bad ha ki sngi baroh. Te ngan sngewpher ïa kata bad nga shim ruh ban ai khublei na ka bynta jong ka shnong Thidiem ki baroh kawei ha ka kyrteng ka jong U Trai ba don bor bad U Trai ba khraw bor uba long U Jisu Khrist. Bad nga kyrpad ruh ha kane ka por kum ka shnong Thidiem ba phin pynlait ïa ka jong ka por kaba ïeit kaba kordor ka jong phi ha kane ka janmiet kumta ban sngap bad shahshkor ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren ha kane ka janmiet. Bad shuwa ban phai na ka ktien ka jong U Blei, lehse ma nga ruh ba ha kane ka por ngam lah ban ïathuh bha ïa phi iwei ïa iwei pat namar lehse nga lah ban ong la bun sien nga wan ha kane ka shnong ba ïeit ka jong phi. Hynrei don kiba nga ithuh bad don ruh kiba bym ithuh namar la slem ba ngam shym ïoh shuh ban wan ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Te hynrei nga ïohi ki barit ki la kham heh, kiba samla ki la noh ka rta ba ki la kham tymmen. Dei ne em? Dei mo. Dei. Kumta ngam lah ban ithuh ïa kiba dang sakhi ki dang san ha ka long rynïeng ka man rynïeng ka jong phi. Te hynrei ha kane ka janmiet ngan ïathuh ha phi Na ka liang ka jong nga ruh uba kren ha kane ka por. Ka kyrteng ka jong nga kumba phi tip ha ka program, nga dei Bantip Lan Khongtim. Bad nga kwah ruh ban ïathuh ha phi ba ka shnong ka jong nga ka dei na poh Nongjri. Bad nga dei ruh i pyrsa trai jong i Pastor Khongtim. Te kata ka long ka jingpynithuh ka jong nga ha kane ka por na ka bynta ka jong phi ki bym pat ithuh. Te U Blei un kyrkhu, bad U Blei un nongkat bad ngi ram. Lem bad ka jingshisha ba ka por ka 8 baje bad sa tang 4 ne 5 minit ei ei ka dap thik 8 baje. Te ngan ym pynslem ïa ka por, ngi ïai peit noh shaphrang lyngba ka jingïasyllok ka jong nga ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad shuwa ba ngin ïa pynphai na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah sa shisien pat ngin pyndem ha ka jingduwai. To ngin duwai. A U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, uba long U Trai bad U Nongpynim uba ïeit eh u jong ngi, bad uba long U Trai jong ka met, bad uba long U Trai jong ka mynsiem ka jong ngi, ko Kynrad. Trai, ngi wan donkam khuid sa shisien pat ïa ka kjat ka jong me ha kane ka miet kaba mynta. Ngi ïohi ko Kynrad, ngi don khroi ha ka ïing kaba sap kyntang ka jong me. Ban ïaroh, ban pynkhraw, ban pynlong burom ïa ka kyrteng kaba don bor ka jong me ko Trai. Ko Pa, ko Kynrad, ngi duwai ha kane ka por. Ngi ïohi ïa u jong shakri ko Jisu, u long ïa ki Trai. U long tang u khiew ba thylliej Trai. U bym don ei ei, u long tang ka jingsawa kaba phah sha u. Ruh donkam ïa ka jingpyndap kaba shlei bad kaba dap kyrhai bad ka mynsiem jong me ha kane ka por. Trai, bad ïa kata kata nga duwai ïa shisien ko Kynrad, ba me khlem put ïa kane ka janmiet ïa u mynsiem jong me ha la jong me Trai. Ba ngi ktien ka jong me, ngi sngew ïa ka jingpynshlur ka jong u mynsiem jong me Trai Babha. Ba ngi kiba don ruh kane ka por ka janmiet ka mynta, ngi pdiang ïa ka ktien ka jong me katkum ka jingkren ka jong me ha kane ka por. A Trai, ïarap ruh ïa ngi ha kane ka janmiet ba ngin pdiang ïa ka ktien ka jong me, ngin shim ïa ka. Trai, shim ïa ka Trai, sa Ban phai na ka ktien ka jong U Blei, ban buh kum ka phan lane kum ka jingïakren ha kane ka por bad ha kane ka miet kaba mynta. Bad kata ka phan, lane kata ka jingkren ka jong nga kaba kwah ban buh ha kane ka por ka long shaphang ka bor kaba la duh noh. Ka bor kaba la duh noh. Nga kwah ba ngin ïa phai sha kata ka phan ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad ïa kata nga la pynshong nongrim na ka kitab Ki Syiem, lynnong kaba 16, ka dkhot, shi dkhot na kaba 18. Ka kitab jong Ki Syiem, lynnong kaba 16, ka dkhot na ka dkhot kaba 28. Ki ktien kiba ong kumne: U Samson te u la kyrpad ïa U Trai bad u la ong, A Trai uba U Blei, nga duwai ïa me, to kynmaw ïa nga bad to pynkhlaiñ ïa nga. Nga duwai ïa me sa tang kane shisien, A U Blei, ba ngan ïoh pynhyrpud shisyndon ha ki Philistia ka bynta ki khmat jong nga baroh ar. Kata ka dei kaba U Blei ba hadien ba u la duh noh ïa ka bor ka jong U Blei. Hadien ba u la duh noh ïa ka bor ka jong U Blei. Hadien ba u la duh noh ïa ka bor ka jong U Blei, u duwai ïa kane ka jingduwai kaba 28. Samson u la kyrpad ïa U Trai. Ïa u ong, to pynkhlaiñ ïa nga, nga duwai ïa me sa tang kane shisien, A Blei, ba ngan ïoh pynhyrpud shisyndon sha ki Philistia na ka bynta ki khmat jong nga baroh ar. Kane ka bynta ngi ïohi hadien ba u la duh noh ïa ka bor ka jong U Blei. Ka dei ka jingduwai bad ka jingkyrpad ka jong u sha U Blei kaba long sa shisien pat. Te hashwa ban ïa shaphrang, nga kwah ban ïa peit ban kham sngewthuh halor jong kane. Bad nga kwah ban buh ïa ka jingkylli, bad kum ka jingkylli ha kane ka por, ba uei une u Samson, uei une u Samson lei ban long uta ktien ka jong U Blei, u Nasar jong U Blei. Ka jingthmu ka jong U Blei ban jied, uba la jied da u